Lepas juga ni ke video ngan hikai pi kumno ban penrenti ya kidak bat ka table haka MS Word. Buon sini lada pitri kam pin lab ya ki wei na kawen ki por ba kandon ka khap ba pin kandu kum kan ke jing e. Kum hang ding ai ka table properties lada nga klik ya kane. Lada nga persang kat la kat yai ban penrenti lada nga ya kan ka cell option. Lada nga klik center kidak kino wan hapadeng bat ka table kan ya pet jengai na kidak lada ngajit ki option baper nang di ngala persang ban wat kilat kelenti ban pen hapadeng ya kane kanom hapadeng lani ban penrenti ya kidak ban penyajan bat ka table pi persang kala kat jai pindom la namar ka don tang ka wegi jing e lada ngadrak ikini table lain kinom lej yuk kum kani ka por pi lap hakar kom trei kam jong pi ka baman la ka singi la ne haki cap la pi yat na ka layout ru pinom lap ya kani ka option ban solve ti kani ka video ka dei na ka banta ka jong pi ba pin page adu ko bakut kum dongan batai pi ban ka ke ba pi de ban le hang ni ngaong ya pi ba ta pi sei ki style kanu ru pinom la ban pen ya jan ka table ba kidak kadon tang kawi kelat ba phila ban le kane da phiyai na ka home tab hi da phi click phila ban solve ya kane ka problem hang ding ong phi phila ban shim ya kini ki spacing line da phi click ya kane ka spacing da phi ai 1.5 lani 1.15 but kat kum ka jing sngo ya hab jong pia ka size jong gi font ha ka table phila ban jit kani bat kidak kin wan hapadeng lani ha kanu ko kom ba phi kwa ban penrenti aki kini renti ban kanom shim ya ka size ya ka space ngamut banong na kidak ba ka table namar lada ka he ka space ka table ba kidak ya jengai lada pi pen he ki font ru kan byang hin rei bun sin pinom kwa ban print arsla laisla tang ya keju ke jing tho pi kwa hi ban print ya ke jing tho tang sisla ban penwandur ban pen internet eka data anda phila la ban penrit ya ka spacing jong ka table te pin sala ban penwandur eka hakar kom ko ba pi sngo ya ha ban bu ya ka table ba kidak bada phi na ka layout phila ban aya ka auto fit windows la i jong ka table tinga karmen pi tanat kani ka video wat klat ban karshan yangi na ka por Kublai Shibun.